Ka tnat ba dei peit ïa ka mei mariang ïa ki khlaw bad jingkylla ka suiñ bneng ka la kynthup lang ïa 125 tylli ki district hapoh ka program National Adaptation Fund for Climate Change. U Myntri ba dei peit ïa kane ka tnat, u Bhupendra Yadav, u la pyntip shaphang kane ha ka por ba la don ka kynta kylli jingkylli hapoh ka dorbar Lok Sabha mynta ka sngi. Ki don 107 tylli ki district kiba la shah kynthup na pdeng ki district kiba la ngat ha ka jingrang tyrkhong ka suiñ bneng. Na ka daw ba ïa kane ka song tyngka la pynmih ha u snem 2015, la dep mang 30 tylli ki projek ha ki 27 tylli ki jylla bad Union Territory, ha kaba ka jinglut jong kine ki projek ka long kumba 847 klur tyngka. वहाँ पर मैं खुद गया था। हम लोगों ने पूरी टीम बनाई थी। हमारे द्वारा वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन और फॉरेस्ट के द्वारा एकीकृत रूप से कार्य किया गया था। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये केरल, तमिलनाडु और हमारे कर्नाटक, इन तीनों का एक बड़ा क्षेत्र है। उसमें जो संयुक्त क्षेत्र है, उसके अंतर्गत ये कॉन्स्टिट्यूएंसी आती है। क्योंकि प्रश्न मूल प्रश्न के साथ नहीं है, लेकिन हमारी सरकार के द्वारा जो कार्य किए गए हैं, उसकी कॉपी मैं उनको उपलब्ध करा दूंगा। Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Tura.